khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te ha kane ka por nga pynbna ïa phi kum ki trai jaka kiba don na Kyndong Rylla haduh Madan Khah. Te nga pynithuh ïa lade ba nga dei u rangbah shnong Mawdun, ba sah ba shnong hapoh Mawdun. Te nga pynbna ïa phi ki trai jaka baroh kiba don shathie shapoh Kyndong Rylla surok rim, naduh Kyndong Rylla haduh Madan Khah, sngewbha ba phin ïa wan khnang khnang ha katei ka sngi kaba ngi la buh ha ka 5 tarik jong une u bnai ba 11, 2022. Te sngewbha ba phin ïa wan khnang khnang ha katei ka sngi khnang ba ngin lah ban pynbeit ïa ki jaka jong phi bad ka don katto katne ki jingïakulmar ki trai jaka. Te sngewbha ba phin wan khnang khnang ha katei ka sngi khlem da pep bad ba phin wanrah ruh ïa ki kot ki sla kiba dei ki jaka jong phi. Bad nga kyrpad ïa phi baroh, ym tang ki trai jaka shimet, hynrei ki don ki kynhun balang kiba pher bapher kiba don jaka shathie. Te sngewbha ba ma ki ruh ba kin ïashim khia ba kin wan ha kane ka sngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh na bynta jong phi ki trai jaka. Te nga dei secretary jong ka shnong Mawdun, ryngkat i don nga kat hangne bad i rangbah shnong. Te shisien pat ngi kyrpad sha phi kito ki trai jaka kiba don jaka hapoh Dong Rylla. Sngewbha ban shim khia ïa kane ka jingpynbna ka jong ngi, kane ka long ka sien kaba ar ïa kaba ngi wan ban mih ïa kane ka news. Na bynta ka jingpyntip sha phi, namar ngi la phah shisien ha ka 22 tarik bnai ba 10 snem 2022. Lehse kato ka jingbuh ka jong ngi, hynrei ngi i na ka liang jong phi phim shim khia lane phim ïa poi sha katei ka bynta. Te dei na kata ka daw shisien pat ryngkat rangbah shnong bad nga secretary ngi wan shisien pat hapoh jong kane ka por ba ngi kyrpad na pdeng jong phi kito ki trai jaka kiba long ki riew shimet lane ki kynhun balang, ki sngewbha ban shim ïa kane ka khubor kaba ngi na ka liang jong ka shnong ngi phah sha phi ban sa wan ha ka 5 tarik bnai ba 11, 2022 ha ka por 11 baje mynstep. Bad ïa ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number phone 938336252 bad 6909130179. Khublei shibun.